Markman ngan sayo pe you try Kanos men yaga hangta Manu Jesu Christ papernai Ulaya nama jongan Markman ngan sayo pe sayo penyau aburong mama udeng bentanga ia uberget bajing kapten kadang syok dan rezeki kan boy bom naklet baun bau gomba udong Markman sayo penyaun syatirin desahidne Markman sayo penyaun aburong baba udeng Kano kajingken bagalong ondas kasikan waidong Gilen di bagalain dondong kita kendambut barong Markman sayo penyaun syatirin desahidne Markman sayo penyau aburong baba udeng Markman kapol kajisuk Markman yup jesman yoi Markman patla unong penim ubaju itkum juhi Markman sayo penyau syatirin desahidne Markman sayo penyau aburong baba udeng Number san spa arpusan san arsan try ngam don kamya ke spa Bedoni kau jirwai sama simentalang ke jirwai. Simentalang ke jirwai pesai ai bagi mesim jongi kandon ke jide bat uble. Kandon jide bat uble. Try ngam don kamya kaspa. Try ngam don kamya kaspa. Kang sirlem rupa. Shaleng bangan poi ngakwa Juraman syong hang tam Agak kitab kajing jong kata kahimam Ya tut ko try dong pelim La tonem yangan Wajam barok la tonem La tonem yangan Agas laba pernah Agak kitab kajing
Jonga kibun try karusyap kaduriam and rela jingim pe ai jingit pa ben pau bela kular atrai ru tikular pa godor lagi pop kita sabtu kin salikat kayor natode nyaga agas nama kernai agak kitab kajim lato nyaga agak takasnong bakrau dan kita kasong lembat kita kijeng tau laku hajan balik Op kamaban rung angta Angken sildur yakam Agel rukin donangta Latoneyem yagam Latoneyem yagam Akasna bapernai Akak kitab kacing Latoneyem yagam Nambar kaba sanspa sanpo. Nambar kaba sanspa sanpo ngalong usipai gading pna. Prabengai hiwang iwan sine ke jiseng ngilong sipai ki jong uble. Kanongot na pedang jongi ngile penkre ika atir jongi ben pediang ya men simakoj. Taben ki jirwai kan keren hapi berhanga. Ngalong usipai gading pna. Galongu shibai kadingna unong mojong ukun Gam Scotia tingman bayakam Ban budya ungahun Kakerteng keba kodor. Kaketeng kabar kodor Jonguk taplayam yagam Lading ai ebas ngan pong Kat kabaja agam Kajit baon yalam syabneng Jajing syong tak sisham Iwe marogi ya keleng Leng baduriau paham Kaketeng kabak kodor Jongu taplayam yagam Lading ai epas ngan pon Kat kabaja agam Om don nong shun yang abalam Ngan jamaya jishleng Agerte ngakwa jing yaram Malam yang asyubleng Kakerte
jing ai e ban siat ngan phong kat kamaja aga om don man shaman dan sin shar ben surya jing bitar tabor kaktin utlain kaketeng kabagodor jongu tabayap yangan ai eban siat ngan pon kat kabaja Nomor pesan sepak san husau. San sau sau. Hekilok to kmi kalama. Nomor pesan sepak san sau sau. Hey kilok tok mi kalama bagawe hadeng kinong yara kila jajan yin sa job keleng yang skam agadon rekat ong uji suwi kaktin shabne o dale leru nakaslam marhem rukat ma pansalagaho uyala muji sujongi yak mendon yang skam pangadon rengkaji suya lap to penher yakaktin syapneng hot abandaya Purom kejong ublay dengan yaya roya ublay kat bangi dang em. Amen. Ngai kublay ngai kublay kitki nong lam jirwai hak de kamit la pendap ingi de kajing kemen ban rwai yero yo blay na kaway kamit shikaway pat bat ha kani kapor ngai sim ni kalat ban piang sungup ha ya pi baro ki prabangai ki ban hala ban ya wan lang nadu menin kamit bat menta kamit ki bala ban syong hapo jong de dara bat ki prabangai ki bapej na ki yeng ki sem ki jong ki ka prathei kalong ka balingkot na jingai ka ban pej ye ka e ka ba ngingi syakri o play ha ka ni ka jaka bat ha ka yu ka pon ka ban tiang sup ha ye ki parlok ngis kem ba don ki parlok ki badon ha preng jongi don ki prabangai ki blakot sngop ha ba don ki parlok ki ba na ka ni kisnong Sohra tingi pediang sup ha pi baro syaka ni ka jing syakri jongi o play ha ka ni ka mit to ai bo play una kerku undan ringkat bat ngi kat bangi syakri o play ha ka ni ka kenta
jong kene kamit ini sedang no ia kajing syakri jong iyo blay da ka bagin pai syakam nambar jing ruai ka ba aspa henre pusan balai em ki belangop sumar belajar niap syam da jing isnei na pop bat jing tem yam bat ki bela belakla keli bela kelon yatu haki yo jisu ba penem nambar ka ba aspa henre pusan tong ini yang nak Pelayim kiblangop sumarajan yap shim da jingi snena pop bajing tem yam bat kibla bakla kelibla kelon ya tu haki yo jisum bat perim pelayim kiblangop sumar belajan yap oh Jisu un penem Jisu ya ra lagi kentat ya pen banu ya yap ab yu kun ma pai pat ma un pian ya sa churu bat ki ya sa da ching it ching ma bon ai ta ma ken ngai la biang bela nyem ki bla ngop so mar belajan yap oh Jisu on Jisu ya rap apoy ka donot brew banong pen shoy tap jing skau giton jing ai kan kentew lak ta da ka jing yit pen jam da jing spon gig sai blat kut sa chi sen bat ken rew bela yem ki bla ngop so ma belajan yap oh Jisu on penem Jisu ya rap pelayim ki bla ngop kamram kadawa papen treyo nai bor hapi syakalan tiba kim ya lampat jaki dau sya unong penem bla yap yap ling pelayim ki bla ngop sumar belajan yap oh Jisu on penem Jisu ya rap kat ba ngideng yeng lang ini pule na kaktin jong blay na kasi jong pol sikinang room kalanong ka ba shipau ka dekat ka ba katlai haru ka ba katsan kasi ti ka jong pol sikinang room kalanong ka ba shipau ka dekat ka ba katlai haru ka ba katsan kikintin ki ba ongkum ni namar uno baro uban kot kerpat ika kerteng utrai on pen im yau kumno tekin ya kot kerpat ya uta ha uba kim shem langai kumno de kin yo ngai ha uta shapang uba kim shem la yo sngew kumno de kin yo sngew klem u bayalap kumno de kin yo yalap lem dalap ha yaki kum ta la tho akat no ba itenat ki long ki jat ki jong ki ta ki bawalam ye ka gospel jong ki ki ba bha tu ai bo play un ker khu yangi ling ba kini ki jing tho ba khoi na ka tin jong play tong ini duai Blay kupa jungi baha beneng iwan ban pendem hakamat jong mi hakani kapor ban mani dem bat ban yero ya ka kerteng ke bakrau ko jong mi ni pan bat kerpat bamin pediang snyo baha ya kani ke jing yalang ya ke jing mani ke jongi
da ka bamin pha kerpang yo mun sim pa undon ha ka do nu jong kiwe ki khon jong me badon hang ni pat kham tam hai nong kren jong i da pendon buram ye ka kerteng jong me ap le ngi pan ha kerteng jong Jisu amen mentangin yo ya ki artli ki jing ruai kerpang banungkong na i pastor evangelist e lungdo bat family baar balang menska tasnyo bha i pastor evangelist e lungdo bat ki bahaying banwan shwa nang ta ka balang menska Check, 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 Check. check, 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 check. Check. Check, check, check. Check. Kebelajan miet bagaimana pibara? Ni so kemen hana kapor. Banyo ya kana kalat ban ruai, te ka jing ruai ka jongi, ya ka bangin ruai ka de ketian English, but ka kerteng jo kana ka jing ruai ka de come living water. But kana ka jing ruai ka crunch phang umen siam bakut, but ka jing don kam ka jongi way pi way, ya ka jing don jong men siam, ha ka jing em ka jongi. I feel your touch, I can feel your heart as I'm lying here alone in the dark. I hear your voice gently say, come to me. I long for your love, like the earth longs for the rainfall. I'm weary, Lord, I've wandered this desert too long. So come, living water, flow through me like a river. My heart's been thirsting so long. Flood through my soul and pour out your mercy. Come, living water, fill me. Lord, so many times you've called my name, and I've turned my face the other way. Yet before I even saw the womb, you love me. How could I be so blind?
Forgive me, Lord, and wash me clean again. So come, living water, flow through me like a river. My heart's been thirsting so long.
kwa banai ku blai ya ki to ki artli ki jing ruai bengila yo bala kentiu ya ki artli ki mat banengkong de ya umun sim bat baar ke de ki jing kermen baskem jongi ki jing wan arsin tem shwa bengin poisa kmat sha ke benta ban in kren ni nong kren la yanga ban penitu ya gini ki ba yeng bat shong shakmat ban yalam ya gini ki jing mani jongi menta gamit dengan sedang na kalong ka liang kamon jonga ngan ong i ba in yeng i rangba balang jong ga balang mukla Mr. Tabor lang bohoy nangta na kadiang jonga i pastor Monster Karbani idon ha ka balang la palang but inongkren jongi idai pastor Dr. Boxter Kapteng shwa bangan yathu kendiat sepang jong i ngan penitu yalade ngade i tei borlang pasling dei kumi lang ba balang boy ngade pasling ngatre kum accountant haga school Winter Adventist Higher Secondary School hamu kaya tanggata sepang jonga kendiat sepang inong kren jongi in sayang pun sa itu i andai la sim yak benta jong i nga sim kendiat ka jing wating tip sepang jong i tengala tho hang ni ka jingyai lenti jong i hado ba inda poi sa kani ka benta da ka jing isne jong blai ngayo i ya ki jing job bat ki jing yo ya ki nam bat ki jing pendep ya ki kerdan ki ba ila pendep bat dang ta ki jing trei ba ila trei ki lalong ki ba haktin parangkong remarkable ki ba phla dengan suya tho lengkot i trei sisnam hashimla ha ka hospital nang ta i trei ha brookside kum headmaster nang ta i trei kum Director jong stewardship youth ministerial ha kapor ba kadang day ka Meghalaya section nangta itrei ha OWPH Pune kum editor jong Our Times News nem nangta ilong i head jong theology department haspicer kum basans nem nangta i trei kum vice president jong academic Spicer Memorial College Sansnem nangta isaletre sa West Indies kum dean jong ka School of Religion and Theology but ilatre kum professor newsnem hangta jong theology philosophy but ethics nangta ilalong ru inong thokot ya ki kot jong i la publish la shon but ki benta ba i thok dai ha kaliang jong ka academic but non-academic publication. Nangta iong nga ba iladep pule nga klem da yok bantok ba nga suya tho ya ki school la pendep ya jing pule jong i haspicer ru ya jing pule bakam halor but ha Andrews. Nangta ila shong thai house name arjar khandriu benai August. Iong khadu ya nga iong ide na kasnong Siap kawan ai kubla ya pi baro haka ketengu Jisu. Good evening. Dan manang pareng tiki menang menang good evening. Ngamut tengki. To. Karena junga khamset kendiat. Andre wala kataro. Sungu shi kade bangala banwan banyadoran kat bathi hakane ka yaseng good snap. Kwa yang aban tip ladang adon kam yutu mic ngatrai ngam dadon kam kene ka microphone kala biang. Kajing wan jong asini kalong kajing pen kan mau ba kat tu katnes ne man shwa ngala wan shong hang ni ha Sohra kumba shi snamai ngatrai ka dei ki sanpo prana sanpo khandai ibarang le se in tip pangkata ngampat yo le jingo ke to ka jaka ka bangi shong i maret idei nong tre mission jongi bat i nyaret bat ka to ni ki khon nya shong lang hang ni de ha nga thai khot ka mau puan ka to te nganda yo le
Jengok kan long kawa sutunat yang try gitu ki mau siang ki badon chadien jong katu ka yeng kidang don hang tu ngam tip ki itu kim itu sye bang la temen mentah. Kawa ro try kadang don be yang tu tang bakam dei katu ka ju kawa ngaju kam. Kam dei kadang nget you philosopher Protagoras ba wan kema lai spa snem show Chris om ngimju yo ya kaju kawa arsen. Ngiyo tang sisen. Te katu kawa ka bang juyo kala late no la slam. Wala kataro kitu kijingkan mau ya kani ka shinong ya kani ka than. Utu slap bam kut sho. 1 te 1 akle 1 up. Kadiang na kamon ni sab ngin 1 lut la je ngam ju klet ya ka jing sma ju ge jan ngam ju klet ka chimpo bi kan rekian ge jan ngam ju klet ge jing thang de yong. Ngia bon ge do yong. Ka jing bam so nyam tra. Kapada yas ai ding do yong. Kitu ro khai di jing kan mau ki banga ngam la ban klet. Ti kawai ka banga ngotonat kalong ba hagi ki por ngia kendet palat. Tangkan no yeng Shikam. Mentah pada kan ni ka balang hang ni kalala ban khot kat ya ka annual meeting je sangkut senam. Ani ni. Ngam la ban mudur. Ba hapo kerta jonga kapang nadan ni perheng la ban ikat uni upai beng nawan ke sabaton ngatraun wan syu nginyabun. Kani kabalang kalanang roy kalanang klan pangakwa ban aingu yo blai ban aingu ipi baro khai ki khot jong ni kabalang ba pila ban ya khot kat ya kabalang kat ya ka yesen kutsnam bakan thobari khasi boy bat war bat penar baro khawe shitalo khu blai shibona bo blai nyai ker khu ya pi ki khot jong ni kabalang hang ni ha Sohra. Kadang Shwan Pai na Manipur. Kabalong ka border pedang ka Nagaland bat ka Kohima, bat ka Manipur ka Kohima bat ka Manipur. Kada jaka kalong ka Chuainu, kada ka jia sangkut snam juga ni sia kendo arsen chi snam ki ong bai annual. Ngi kendo ta chi snam. Tengah lalai ya kana jia sang jong ki ngada we ni ti nong kren be pas leng do ro de bat ngakan ma ba ha kapong na nang tu kasi ka bandeng kong tang sipoy ang tu ngi way brew ras ear ngampat da perkhat katu jing ras ear namar teng le seu le chalayeng le seu shim siar nang no ngam tiu ras ear ta plang pang por badang iso way brew ras ear hari pa saar ngut ki brew ras ear hari komno komni ras ear kia lai do shaka jo ka jaka dengkong penengkong mo i kong le shayeng wan na le shayeng rasier te ma kitu kisau kisan kenri wi rasier kia le shaka jo jaka da la kam hadian ngas ngoto ngaratip bale wi rasier kila sha ka jaka shet bam jong ka tu ka annual meeting peleng kradus ier Pi pad hang ni ngatrai biklem ya le peleng. Direct nakayaw siya ukyo. Dan bi mana tangkinong bam batim. Kababang ketu doan ne ketu jing bam ne kabang kitu ki bahasa tairi ki ajur syat. Kumba juru khasi syatairu nagaw ya juru ban syat. Tenat. Te kalong ka jing slok kabang kabatiang barangai bakani ka jing slok hang ni ru kalong kabang kabatiang nya nyu yublai nama bawa khot ingi banya donang ni kublai sibona batai bor pas lain ni kitu ki kentien ba la pilapan itu yang akan mau kawai ni ki kentien ki baki ni ki West Indians la ki West Indies kinong West Indies pangaladon situ khandai snem aba ki pin itu brio kawai ni kentien ki mangam juklet ham nama kesen ni benengkong la de shenrang la don la ka kurim wong and a husband of one wife. Asya perkat kamu ayu kata ulok jong kawai kalok. Kiadan kan ungut kilok kiri beliau sini. Tenalah hadian yo saya sekaju. Oh kadang style jong ki plan. Mdai ba amba kini kinong Trinidadian sinong West Indies kiran arlok lailok kira ko mangi tawai tawai husband of one wife. Tekam jo yang aru ngadon tang one wife.
Kiong hana kinaka tu kesengi kia tu yang apa nonton cerita kiong apa syua pakan wan kena Kristen ngir na anut kilok. Wei puwei. Wana lawan kena Kristen msyasyu. Tangka wei. Tengah ada arki kun, arki sil. Toh, aingu ba. Hakani kesempatan ngan sayop wan yalam ya ilok jonga i kong Jennifer. Bon ki scholar Jong ka Bible, wakan tubri ukale vech Henry, uwe ni ki crowd, theologian jong ka pertai, Protestant, evangelical, la you dean of evangelical scholars. Wang la de people e ka Bible. La de people e ka Bible. Pensyam maka don tang kawai ke problem. Kawai ke jing e. Tang kawai. Bat kata ka day, kapop. One problem, sin. Nang ta pin syam ru de badon tang kawai ke solution. Kadawai. Ketakaban penjam, ketakalenti. Ban lain na kapop. Bat kata kadai uji su Christ. Kane kadai kajeng sakhi jong ki Bible scholar brokoi. Lada people ya ka Bible pin syam baka krentang syapang kawai ke problem. Bat kata kadai ka pop batang kau syapang kawai ke solution bau tahu solution du Jesus Christ. Berkat bahaya kata. Kejimut kelong kaba celiu, kabayar. Kapop. Ka problem. Kejing Pikin mau tu kedekot. Sikinong Rom. Lai arpulai. Kong gemno. Nama baro. Kila lepop. Bar kila kelono. Bar kila ham no nakaburam jong blay. Baro ngila lepop. Mnon way ro ubreu kabreu. Bampat jule pop. Lakha yang ini nak kikme kikpa kibapop. Ngilong kinong pop. Haki ar kibenta. Dah kabakha. Nakibri kibapop. Badru de. Dah kabale yikikam pop. Nganum penjelan nama kita dan bon kita kot kibaklen. Sepang kani bingilong kinong pop. Ya kata ngila tip syai. Where is solution? Kawai ke solution? Where ta? Jesus Christ. Yones like handreu da gawani di khori bangi stunat pa ban pule bat bingi bon ngi mala ban spell der kan ngon pi la ban spell der Yones like handreu ra kikti ngo bha rai kikti nama kadai kawai na ki de khot ka ba bang tam da ki Kristan salon sir favorite verse Yones like handreu na bau bulai ra kata-kata ka patai adu bulai ti no ilo kon bala kha ma roi ba jau no bangai unom Joshua ngai hano ngai hau Jesus Christ Joshua na kai na kapop na makabain nong jong kapop kadai kai mano bala ban tip ya kata na ka Bible kabain nong kapop de kai jong kapop kadai ka jingyap la ngai hau Jesus Christ ngem don kam ban kuslai namar udai ke jing mi pat te kane kadai ke baka Bible ko ong baka jingwan u Jesus Christ kalong ka khobor ka bahaya kito kidong pop namar kinong pop kidai kita kiban sayap baka ta ka jingyap kalong ka jingyap bom jukut ande dah wan Jesus plelat u plelenti ya baro kinong pop ba kila ban yo ya kajing maka bom jukut hab neng bat ka pathai ka patmai lada ki ngai bat ki priang ya jisu kumunong penem barude kumu try bon na ki brio kan ka pathai ki kwa priang jisu tang kumunong penem ya kajing penem da ai Henry ba unlong utrai ukon rat jonga bon penya ya kajing em jonga kiem kwa Ki kwa ban penyai dah lah deh. Kim
kwa yu Jisu bun long try bun long penyai kim kwa ki un syong ha tu ka driver seat ka seat driver jong ka jing em jong pi kim kwa ki kwa ban syong ni ka tu ka seat ban penyai la ka jong ka kali le ka pamon Henry la deu ai ka jing em ai priang vậy mana bom kwa le sib neng Jisu ong phia ban priang yu ka Bible ka ong kam no phia ban priang yu kung nong pen em baru de kung try Lord we try kata kadai ka solution ka long ha bangi priang yu Jisu kung try ngam ju klet ya ka wei ni ki jing ong jong wei ni ki krau perkhat ba pau nam ba ha theologian u bekerteng u John R. Stott la ong maka nam jumu hapedeng ki evangelical sekalong balada ki evangelical sakawini ni ki ski kin rai jimut banya jet na lu pop ye ki evangelical ki catholic dan lu pop ngi ki evangelical de ki million ngi ladon ngi jet lu pop u banyo jet ya kene keran u John Stott kata nam jumu habo kren chhanga niam kristan wong kumni baka pedeng u Jesus Christ Udai kapdeng jongka niam Kristan kabasyabar na u kadai kakenriang. Jesus is the center of Christianity. Everything else is circumference. Sengap cita. Kani kadai kabinghaban na kenmau dengong. Sepang kaniam Kristan ke bangga berping la pediang kajingat Kristan bau Jesus Christ udai u pedeng jong kaniam Kristan ki jing hikai jong u ki balong ka pedeng hanrei ma u habangi long Kristan yiwan sha u shwa hadien kata ngisa ngap ya ki kentien ju ki jihikai ju ngi sabot la dengi wan bat la ngi bo hap pedang ye ki jihikai te ngim dadon jing pher nama kiwei ki niam ki le kamta ki muslim ki bu ya ki jihikai ju Muhammad hap pedang ki bu ya ki tu ki jihikai ki buddhis ki bu ya ki jihikai buddha hap pedang ki bu ki jihikai ba em ngi ki Kristan ngim nong mat ngi bot ya u nama balai bo udah pedang habangi wan cakan yang Kristen wan jauh Yesus Kristus nengkong lang siapa kata kamu isngap itu gintin Yesus wong wan syanga come to me Matius kadway kita khot bar popra isngap itu gintin ju wong kamno ngalong kalenti kajing shisha bat kajing em kijing hikai jungu kim long kalenti Kijing hikai jung u kim long ka jing shisha. Kijing hikai jung u kim ai jing em. U Jisu u day ka lenti ka jing shisha bat ka jing em. Bat ki jing hikai baro kidau sha u ki alam sha u. Kijing hikai jung u kilang badan kam na mau Jisu ulang badan kam hado kata-kata yangi. Udah bahap pedeng. Nama kata kadau la dang hikai ya kano ke jing hikai bana ka ktien ka jong ublay. Ngidai pen bo yau Jisu hap deng ya ka jong kata ka jing hikai lang hikai ya ka sabaton ngadeban bo ya u Jisu hap deng ngadeban pen i ya kitu kinong ngap ba u Jisu hidaladeru usumar ya ka sabaton uthau ya ka sabaton ngadeban long kamta. Ngam deban bu ya kabalang hap pedeng habang hikai kumigitu hikai oh baka balang jonga kadai ka hikai ya ka sabatan matakang hikai nama bau Jisu ngarake ya ka sabaton nama bau Jisu utrai jonga nong penem jonga urake ya ka sabaton nganget yakane namba bu try jonga unget yakane ngabot ya u yakae ka bu unget ngabot ikijing hikai bu hikai lang ba ka klien ju nama ban nungkong na shop dai ma ba hikai ba dai ma ba bot ik ba bon ik tu kijing hikai
Nama kata ka jinget jongi kom ka balang. Ni depan pelong yo Jesus Christ hapdeng in the center. Paka jinget jongi kalong how Jesus Christ neng kong neng syahap Ka team ngan lech kat syaba me pha. Ngan lech kat syaba me pha. La pulih ne tu jing pulih sedang na Bible Rome Shipho. Kat lai hado kat san. No ba khat akaketeng jong bu try. Uta penyo lajem. Kumnot ken kin khat akaketeng jong uta bagi 4 ngej. But kumno kin ngej ha uta iba kim 4 yo sngau. But kumno ki yo kila banyo sngau klem dadon unong yalap. But kumno pat ondon unong yalap klem dadon kinong pa. Kumbalaong. Kajing itenat. Kikjat. Jeng itu bawalam yaka kubor bas ngau tonight. Good news. Gospel. Pia tip nem. Ngatrai play penon kami tu ketin gospel nak kawai kapor kamut you gospel. Gospel kada kamut kubor babah. U Jesus Christ udai ka kubor babah. Gimana kemau kata? Nama hau ngisyam ya ka solution nakapop nakajingya pam jagat hau Jesus Christ nama kata kadau udai ka gospel hakado gospel incarnated kajingkeli hakane kamet kabang akwa ban buak khamat jong pi kalong ngidei kita kinong kit kinong yalap ya ke gospel lapha yang ngi da ka ktien ke jong blai dau Jesus Christ hi boong kilet yalap ya ke gospel ya ke jing shisha iki jing hikai jong ke Bible ke bau Jesus hikai kilet yalap tinggal lama khamat jong pi ya ka wei khamat ngin le kumno ngin yalap hakano kodur. Kidon kat tu kat ni kimat kibang kwa banbo hakmat jongpi. Hakano kadur ngin lej banyalap yaga gospel ikijing hikayu Jesus Christ. Kiba kamtam kani kabalang 7-day Adventist kabat bat kahikai. Nengkong neng sharp pada pikwa ban long unong hikai jong ke gospel dong yalap jong ke gospel ubat tebet ubat ler kam ubat ban kring ye kibriu lombau mensiem bakhoi nengkong neng sharp pidai ban tip ya ke Bible. Klam ka jeng tip ya ka Bible ta ka jing yalap kam long. Klam jeng tip ya ki baka ka hikai te ka jing yalap jungi kam long. Kede man sedang na ka Bible ko da ka Bible. Ngakan mau wai ni ki professor jeng ya Spicer College. Ladengi ai ka jubab da ka baong kadon ha ka Bible. Hang no kadon ha ka Bible. Oh, dom palat Pastor W.G. Jensen. Kingap yung kisao. Wamade bandai to yang pide bane to yang kakot ka kitab ayu Roman na Psalm na Deuteronomy pi benda batai yang be pi yang saya ka lenong bat ya kadakot what you on haka Bible somewhere in the Bible. Ngapriang ya kata. Ti kanok subject ka bangingi hikai. Ngide banda tip ya ka Bible. Ngadan ka wai ka kot hang ni ka bak
Kalalong ka New York Times bestseller ka ba taught daw Professor Stephen Protero religious literacy what every American needs to know and doesn't. Kakot ka ba katang religious literacy ka makajing tip bakan janyam. Ka kata ka ba way po way American uday ban tip andre tip. Chaki kibeda ba kaniyam jungo. Niyam Kristan. Kaya mau dengan tip, tip. Kalau long ke New York Times bestseller, ulapan ibun ki wong baki kini European, kibat syong se Europe, ki kam duna kalet jaseng, banyak nujo baki American. Oh, sawai palat. American orang hamelet. Kita sete Europe ya ka benang ikimnget ya ka dujok ikimnget. Kinong American wong kita ikibalong reunion bah. Henry kim datip ya ka niam la jong pada. Kim datip. Kaduna palat. Reunion dah hoot. Ya ka balang dah hoot. Handai ke jing tip pada ialah ka jong kaniam duna palat. Laong baki bala syong high school, secondary school gitu ki American. Ki ong baka jing tip jong ki ka duna hadu kata-kata. Hadu baki perkat baka Sodom ke Gomora ki di tengah. Kaduna palat haru kita ka ngi ong kisiti no kisiti Paul kisiti Petrus kumtai kisiti Yohanes ki parengi ong epistles pi bete parengi kata epistles yung Paul epistles yung Yohanes ki pada ki perkat ki epistles ki tengah yung apostles kaduna palat hapreng jong ki but bon naki Kim tip ya ki kertang inyo kisah ki gospel pia tip ne Kim tip ya ki to ki kertang inyo kisah tali ki gospel kata ada ki jenglaw American man lakas nam Amerika arpau million Bible ki dia arpau million copy Bible ki dia ke Gideon's International dia kaseng basam Bible malah kasekan ka ai ka way ka Bible yubreo ha ka percaya malah kasekan way ni ki pauna ba pauna ha ka television ni kinong Amerika ka deng jail leno ha ka way ka singi urai bo unai no sya surok ba kembali sya PB smart branch tu surok ba Ukwa ban tip kat no kini ke American ki tip Bible. Hulai ra la kamai kinong record kini video kala don nang to. Upam nama pori Amerika. Wala syong taj menta tamu don pam nam. Ulai sya kata ka siki surok ba yang kanong ba hang Tuhan New York. Mau keli ka way jing keli. Syang ka Bible. Ka jing keli ka banang kong kalong ya ka im la tao nei. Babon na ki ono so apple. U Jacob pat u yo kuon ju u da ka babon ki mod u da ka kali thamai. To mano basha ngo yo tu. Do khaba. Ki babon ki mod u Matayos. Basha ngoy. To. Tang si teng na upat Kristan kari Amerika. Utip yakaway na kitu kisaw gospel kerteng. Buwan kimtip. But buwan ni ka American kimtip ka ka kot ka banengkong nyo ka Bible. Kimtip. Kajing duna, ya kajing tip, ya lakad niam lajong kalong kabalak lemrain palat.
Don kita ke bamun pen syok biet. Ban full. Parang ban full pen syok biet. Keli ya kawai kecing keli. Ki ong kum ni. Hang no haka Bible on syam ya kini ki kentien. Long balakar ku ya ke ba klan. Namar on kot ya ki kirat ba ublay. Hang no haka Bible pin syam ya kata. Pitip. Arpo person ni ke baptis kim tip. Ki sengau pakadon haka Bible tengam tip hang no. To. Arpo person ni ki congregationalists. Kim tip. Sapway person ni ki Catholic. Kim tip. Kiba tip tikin ongkum ni. MP. Kung kata da kam don ka Bible. Kata da ka jubab. Ani syukan pencobit. Habakali yau Jisu lakha hai. San puai persen. Oh, habakali yau Jisu. Balakha ha Jerusalem. Nem hawai pat. San puai persen ni kiju. Kitip ya kajaka. Balakha yu ha Bethlehem. San puai persen ni kiju. Kiju kumdai Kristan. Rai kitip u Jisu lakha Bethlehem. Kibangait balakha yu ha Jerusalem. Naki congregation, naki evangelicals, ngide ki evangelicals, ki ngide Protestant evangelicals, ki 7 day. Nriu pau persen ki mot balakha yu ha Jerusalem. Hadu kata, ki ai da ka jubab, ka babakla. Ngakan ma uway ni Professor Jung yang te ha West Indies. Ya, hikai lang. Ngalong din ha to ka snem. Te ulalet manyale ya ka PhD siya si Andrews University. Kaju ka University bangang pendep ya ka PhD in Systematic Theology. Mabomdon sponsorship ulat dakla ka pisala jong jarap lem nyo ka lok. Wahaban tre wat kam ang to ha po university ki ay yu ka kam hikay. Ka kam hikay ka day ya kitu ki bawan matibet yala day kung ki pastor. Ngayon Pastor Marshall ka ka subject pa pihikay hang tu kibawan ya ka BA ya ka MDiv kam tam kiwan. Uang pimla ban nge ya ka jing hikay ya ka subject mga hikay. Kadai ka elementary. Pang ka Bible ka elementary knowledge ka jing tip ka batang ka kerdan elementary nga hikay ki. Kim tip syo kibreo jongi ka Bible. Kwa ban long pastor kajing tip ka Bible ko dun na palat. Hapan hikaya ki yang tu haka seminary. Kila dep class 12. Takamul kajing here. Jong kajing tip ya ka Bible kam day tang hapreng kitay ki Kristan kitay. Wat hapreng jongiru kana kala here. Kan mau ya kamat ke banengkong. Hakan no dur ngin long kita kini ngalap. Ino hikay ki batibet ya ka gospel. Nengkong ngide ban tip ya ka Bible. Ngide ban tip ya ki jingikai jong ka Bible. Kabaan. Late da ka jing ka jong ublay ha ka donot jong pi. Kun mau neng ya kren na ka tuka Yones lai kan rio na mau ublay u kata ya ka patay. Daw blay ya ka patay. Lana iki benreo. Jong ka patay. Ngiru ngideban don ka ju ka jing Ngilay siya kibreo da ka jing jong u blay. Kata ka rin ba? Ngimdeban klet. Kaya kapon makatara ngam kwa bandapan jalan ya ka to. Ngin poy no de ya ka way ni ki jing hito ka ba ngam ju klet. Utau ba ya tu yang i lang ba ka kot jong u ba ka teng how to win friends and influence people habo kren pa ka jing wang pe jene kalang badan kam ha pinle ke da ka jing mi kan do ikbre wai ka we ka nu sa wang pe pitip nem ba don tang we u jing tao ha ka ne ka patei u bam yu tre Mereka bam ka biang tek
ka tek yu trai wong Peter wei tao jing thao ki wei ka haban tre u tao jing tha du so Peter why are you kon ra jong wa da jing e u julia kan te le tao chuan tang na kata na wong ba ka kamasi ada ka kwa utrai nyari ka depan aidut kasir la ka kwa utrai nyari ka depan ai peleng ruk som nan kaman ei shu ai tan ka jing e la piang ngi dai ban leit da ka jing e pakan ya kristan ban ra ya ka gospel tip ya ka bible tip ik jing hi jong ka leit da ka jing e mat number 2 ngin leit da ka e da ka jing phu samrakie kamat kabalai habangi ra ya ka gospel habangi omingan leit kat shaba me pha kadon kita kamon kat shaba me pha ngan leit kamon mga kwa ban le ban rialap ya ka jing shisha la kalong hakiba hayang la jong la kasnong la jong ne shakawai pa kasnong ne ki parlok hang ni hang tai nga don kamon ngan leit kat shaba me pha chua bang ale katang hapan tip ya ka bible nga haban don da ka jing e ya ka man siem jonga ngan leit de da ka khmat ka ba phu samrkhe ka ta da ka pon ka balai ki Chinese ki ong uno ubam don ka khmat ka ba phu samrkhe dai ban ple dukan wat seng dukan bat shong hak to de jing de la de pim don ka khmat ka ba phu samrkhe pa ka de ban penrkhe ka ban ka khmat jongi ka de ban pen phu samrkhe na ma kata ka bangi ngi bat ka badan ka dono jungi ka de ka gospel baka gospel ka de good news mo de you khubor ba sango tanat khubor ba bha la de pidon ka khubor ka ba sango tanat kum no pindon ka khmat ka balip la de ong ba pi yo cancer chia ayu ka tu khmat jong pi lip ngai dalek pat sahawe doktor benda ta second opinion tu doktor wong pimdon cancer kat kemudian kat test sungi pidon TB jukla you perlu juga usang liana fanai ikan du IUS ars pak hat arai ngadan ka kan huni ni kimizo ka wi kamizo ula tip ngan wan hang tu wan dolawan hang tu ngong are sang liana balik kan ni ka khmat jong pi ka du kan ni kar khiang rai kho namang akan ma bayu haspai so college mlun babreu betle haka to kasengi pada ade lapalat uang penbanjang memla ban medur ban ngarong amlan medur dengan ciong bat me hang ni mendai i yang kumba arblai nai ta kum kasnayap wi tho yang wa we kasengi le tes yala de doktor ndala dep tiki tes ki result berkhaj rung sika kamera doktor pe tiki tes uang medan cancer but kani ka cancer jeme ka ka last stage mene mem shu mene ms tang lai banai mar shu tep kumta te phi ka lok bat ma ki dan hang to shu len yar ndak ba syong ro hap smadan kalok khamtang mnong shu banyak tu kali kiawan berongut dah kali lajong hap khot iparlok kan banyak kali mnong shu hari kata kon benai pada dan mana ba phone you sang lena kile second opinion sa leit ta second opinion na poi kata ka doktor leit kita sebab khot dal dep kita la khot ka office doktor lo pe kita pe benia ha wong sang liana ngai kene ka test kapan isya kedar ba pimdon cancer pidon TB tang shu sau ta ktin TB hallelujah ha kata ka
kamera mau yo kan sahab na basyong lenyar hakane pa kaway kamera kaway pa hospital mo yo TV hallelujah balay nama bak TV nang lam penkoy kan sam na sure ngidon ke gospel nama kata-kata bangilay banyalap kakmat jungi kadai banlong kabapeng amen ha ha late dak akhmat bapo samrke sakaway ngide ban kan mau bingra ke gospel kat shaba me pha late dak men sim sngorit late let sngorit tip shibon ka jing tip jong phi kalang kabot Franklin Roosevelt Wong keren mian tang bara do udiang bahe uyang ka jing tip pi manong berubah tip le red da ka man sim sngoret way niki missionary ba crowd am yang ka partai baro kaway uwan shani sakal kata ukurtang William Carey kanam jungu kata kapol kala priang sa priang keleng uwan naribilat nang tay utray yu shabon wan nang tay utray yu hang tay uday nong maramat juti maramat mday nong sna unang maramat hakaway kasen bakila lumki lendan ki kenrem barokhat hari Kalkata kilawan ke jurnalis yang ki kot kubaw per William Carey Shong New, jurnalis Shong New, tau breu bay Shong rangkat ukun ja Kristan imat. Jurnalis Ukraine la jam yo sngo utai. Wong ayo sngo ba uniu. William Carey jong pi udai unong sna jutim dai. William Carey yo sngo. Yo sngo tu wan shani wong MP. Ngam dai nong sna ba juti. Ngadai tong nong maramot. Late daka mensim yung kajing sngorit. Kong kumno Filipi R san haduk hadway pede bandon kaju kajing mut kabakum kajong ukris bawat lada hakajing long tenra jungu udai ublay henrai shem la nyau yakane kajing long marangkat ba ublay kum ke ka bola ban penon kam ban mentoy yalade udai ublay wan hakana kodur wan hakadur jong umrao wala utip ulay ublay yorengkat bat ukpa henrai wan kadur jong rao sakaway da kamat kier na kajing yatay niya kajing ay niya kier moong way breo dial kanigi wang pidiman kier kumbak kier igisain po wani mi yatay niya wani maay niya kier kumbak kier ya kisain po nong mentoy lada wong kum ni hakajing ya tai nia pen nem la ban job lada pi job lada pirem hakajing ya tai nia hende lada pi job pade pirem. Sengap kata. Lada hijab, pirem. Lada pirem. Balai. Nama utai uba piyatai niya. Sisien ba pila job mau ula among. Ba sisien pila penong parang ki on ego. Kaburam lajong. Him shim job yo pila do yo nama kata
Deban kier. Ya kajinga tainia. Nama kalong ka ba mentoy. Ban penrem yano. Ka kam ram jongi kam day ban penrem ban peni bangang atip bat pi pim tip pi day nama kata ada ban sngap yang au patip kata kabli ka kam ram jongi ka kam ram jongi kalong banyalap ya ke gospel ban hikai ke jing hikai jung ke gospel na ka tin ka jong ublay kan mau ya kata ilong brio iban kan mau pengim don kam ban ya tainia do ngatarai la poi sakawai kamat bengas yakut nohi long unong ngap kat no teli shintur rublay ayangi tangkawai kat no teli kishkor nyihaban ngap kambon sen banja kabakren haba ubreu kren hakata kajing ya ai Bible study na kajing lap jompi na kajing hikai jompi da ngap what you kami lendi betang kita ban ngap ya ke bangangan ong da ngap ya kita long unong ngap ubajur nama takadaw blay la ayangi atli kishkor batang kaway kasintur mo ko ayangi mangin long kinos ngap ba dakali la dakadon kano ka jingkren jong ka ba pimda sut hopa ong ha piong mod yu piom da ai ba pin sngot ho ba utai ba kren ya pi utip ba pi bidas ngap wai kumna pin kali kem ta pi ngap ya ka ba ukren mo long kinos ngap kan mau kawai ka khana kaba laya tho du del kanigi Shapang kawai ka bria wa kateng ka mili Esposito ha New York kane ka mili kala pelong ka kamram jongka ban ngap ba ya ka ba uno le kano ni kikon jongka kikren haka. Kada penlong ya kakum ke kamram. Bakal ban skap ya ka bagi kon kikren. Haka wai gasngi. Wai ne tu kikon. Robert uang kemni la ka kemi. Mai. Ngatip ba pi yang nga. Ka kemi ka ong kumni hoot kon ngai ya pi hatu pi atatien ya kata Robert ong ngatip shisha ba pi yang namar man bangakwa banyakren bat pi syapang kani ne katai pi sange ya ka ba pi le ba pi ngap yang Adli kishkor ban ngap Adli kishkor ban ngap sakawai de kamat syuabing nyesyo wat ong ya uta ubriu na kita kibriu wa pi la bakla kini ki kenten ki long ki kenten ki bakor ki ba mano kwa banyo sngo makila bakla kier na kabaong ba pila bakla ya uno ba pia kren spang ki jing hikai ka Bible na kalong ka sabaton kalong ka jia yo ba kwir ka layap na kano ka subject ka PH na ka Bible kier ye kito ki kenten pila bakla kambha kadon ka ke kes ka ba akashari
Dia ke Supreme Court Amerika. Hakata ke kes weni kituki nong bishar uong. Ukraine pang kata ka an. Uni lawyer jong kani ke kan hon. Na pidan ar ki lawyer pi. Katai ke kan hon. Lau jong lawyer. Kani ke hon. Lau jong lawyer. Uni kini kinong bishar ke dan angut langut. Uway ni kitu kinong bishar uang yu ni lawyer kapudang keren. Udang ya saat. Ukraine pang kawi kendan jong ka an. Uni pada ulek kemno. Penbet ya hang to. Ban ong ya to justice. Ba mela baklah. Dalakut kata ka jingrai barakaj mana ba job. Job setai. What you penon kami gitu kikentien. Ba pila baklah. Toh ngatarai. Kapor kalapoi yangi ban pun kut no ngai itu dekot ibo ong kat no kajing tenan ki kejat ki ban ra ya ka kubor babha ublei ukwa yang ba jepi bengin don kita ki kejat hakmat jong te kilong kiba itenat. Balay bagi itenat akamat jong Kata ka deno Isaya sanpo kelnong de ko nyu upol itu ko khat yipulin usim nang Isaya. Kat no ka jing itenat ki kechat. Apa orang don Syria Amerika. Kidan keto kan ni ki bala hikai di kitu ki Indian ki bala don lepas tu. Tang supoi. Wei wong me wat jupa ke kali jong me khmat ketuka. Pipe ka ba du pipe ba saw ba he ka ne ma ka tu kiwan pendaj ka kini nong penlip ding. Hate lam kra ngi doi taka fire brigade mo wat pen yang ya ka kali ya khmat ka me tang pen yang hang tu te. Ka fan ke ba he. Kafan ke bahe, kaba aru ki ai jemut yang hang wat ju su pisai pulit. Mentang ai pisai pulit me ha na ka praipon ya ka ding sendan. Ote kata ta. Shani pada mai pisai pulit. Ni. Shatai pinle kam tu talaya partat. Balai. Pulit wang pinle kam tu yang api penpo ya ka kam jong Pikan po yang hai kam jong awak tripulit. Syak fanya syak. Kawai usuk pisa, kawai lo speed palat. Sakawai deh kiong. Wat jupet ya ki kejat jong ki kentai. Ki Amerikan ki kuat pet kejat. Wat pet. Ublai uang. Kat no itu nat ki kejat jong gitu ki bawa lam ke gospel ki nongra gospel hakmat ublai lapi ngau kumno chang ki kejat la jong ngam stun ki khang dong ki at kat la pio ka la jong what kuslai hakmat ublai le pidai ke nongra kubar kenong rak ke cikai. Ahmad ublay. Ikmat kejat jadi kelos. Iternat pan. Tu ai boblen kurku yang ni. Hakani kami. Pinlong nong rak ya ka kubor jong Jesus Christ. Pinbo yau Jesus Christ hapden jong ka wei bag wei ka cikai. Malah pi kentiu ya un kentiu ya pi bodun ring ya kepercayai baro sya kublai amen.
aingo yu blay na menta kubor ke baula walam singi BPW lang ba syukri jangu ai kublay ya I Dr. Boxer ibala ai ngi ga kubor ke ba snutunat agani ga janmet te ngin penuai na gijing syukri gijing usim gijing mani gijing yu blay agani ga por da ga bangini yenglang ngin ruai ke namba jing ruai ke ba arspa prapuar Aspa prapuar kadon ka kamban trei namar ujisu ka kam jong ukenrat ye pi ulatmu kloi le hukum jong uyai khot ye pi namar omdon bala ban le like napi Aspa prapuar Tengah dia yang lang. Karon ka kamban tre namar ujisu kakam jong uken rat ya pi ulatmu loire hukum jong uyai khot ya pi namar om dan balaban lelai ya pi Namar Jesu tokendu Shakriya uwaju kala Chris Konyu Wanyala de Banaiting Namarom don balaban lelat napi Karon kakamban tre namaru Jesu lakalong kabarit yapi ukentu tole chakilengka ibala beli namarom dan balaban lelai napi namar Jesu tokendu Shakriya uwaju kala Chris Kongu Wanyalade Banaiting Namarom don balaban lelait napi Karon kakamban tre namaru Jesu Imen simba kodor panwalang syaum Watay bat waskelptai Unay boryapi Namarong dan balaban lelay napi Namar Jesu tokendu Shakriya uwaju kala Chris Kongu Wanyaladim Banaiting Namarom dan balaban lelai napi Namar Jesu tokendu Shakriya uwaju kala Chris Kongu Wanyalade Banaiting Namarom don balaban lelai napi Tuni duai au blay bolong pa jung bahabneng ngidap de gijing sungu bakrau try dai muta gijing yalam gijing don rengkat gijing gerku gemele the shlai hangi hagini ki armate ke benglio ban sngew ya ga surpren gijing me try lam bagi shakri ba per ke jame kanrat hagini ke por la pendap ingin gijing sungu try na muta kubor ke bengla malam ambo shakri berit jame try hapreng jung BPW ai begitu ki kubor kanrat kin syam jaka hagdono jangi ban khnyat langi ki bat gejing ai atrai kena bengila ban he ban san ha gejing long kristan bat gejing shakri gejing mi atrai kadua ya kan dar bha ben kerku om tang ya ngi po jang di kamera hanrei
ai ba kubor ke jing atrai kan kam sang kan sam lang ba ya gi dot not brew ki ba up ki ba sngew ki kubor ki ba le si ki ba don halenti sking le ki ba don haki ki sam jing atrai ai ba kan don ke jing kta ye ki ro atrai but ai ba kan don kata ka kan yai bat ka bor ha ka ba ngi ngin shim mi kata ke jing kit khali atrai ban ong nga hang ni akan rat pha engangan le kat shekaba me kwa yangi bangin le kan rat yarap inga namar kata gadau kajing wan jongi shekani ka annual meeting ang skema try kadai kajing pai kten ke jing try kajing pai kten ke jongi kajing khot ke jong me yangi kan rat to pen kre inga kan rat to pen bit ingi nam ta ka kam ke jomi khanam bangin le ban yalap ban shimanta ha kajing yalap ika kubor ke jomi kan rat khanam ba kajing wan ke jomi kan jianu atrai kan rat sngew kajing duai kajing kerpat ke jong ashetri bo pop bener jomi yakini kajing kerpat kajing duai ngi pan ke jing ngai ha ka keteng jong jisu amen